ke nong pathai khubor Barim, ke nong terekam bhalang bat ke MP Barim, latibha ya ka Tesiana Chernoval, ke briu ke bom ju sheptiang hapo Ukraine. Henry, menta lele ka Tesiana, kalanang penpau syuk-syuk, ya ka jingslur ka jongka, hanin ka sngi ublay. Hadien bakalashim ya ka benta ka bakrautam, kata ban Iakhun Pyrshah, ya ki Shipai ka Russia, lingba ki tiersiat Namding, balatip kum ki anti-tank weapons. Ka Chernobyl, sabu arsnem karta, kadai ka wayna padang ki riu paukmat ke Ukraine, ka bala penyesa bat ki waypat ki dekhot, ki bala kiang atiar, ban Iakhun harengkat ki Shipai ka Russia. Kane ka MP Barim kadai ka dekhot jong ka khmi, halor ka jing pentrekam ya kitay ki tierthma, ki bala penjulor ya shibun ba ki kali yapom, jong ka Russia nadu ka basdang jong ka thma. Hashwa bakan syakjit kum ka MP ha ka snem 8,000 khatsaw, ka Chernobyl kadai ka way na kinong yakhi pajba balatip kum ka Euromaidan Revolution. Kata ka jing penlong ya ki jing yakhi Pyrshah kam bamsap ki balakhe ha ka snem 8,000 khatlai. Kala junga dru kha ha ki jing syak kuntha namar ki jing tokit ki bakta kum ka nong pathai khubor. Bat kala ngadru ha ka jing syak kunno penyap beriu namar ka benta ka bakashim ya kitay ki jing yakhi. Ha ka por ba penlong ya kitay ki jing yakhi. Ka Chernobyl kala ngadru ha ka jing syak bom syak tet hadu banda mensaw na ki benta jong ka Longkmie. Ka jing penyesok jong ka Russia ya ka Crimea ru kala bot mardor hadin ka jing yakhi. Ka balam sya ka jing syak penkhalem sorkar hapo Ukraine. Ukurim jong ka Chernobyl umikola Berizovi ula syak penyap no ha ka jing yale bat ki riu yale Pyrshah bakershan Russia ha ka thain mingi ka Ukraine ha ka snem 8,000 khatsaw. Kane ka Longkmie jong ki arngut ki khun, menta kala pendon kamru da ka suloi AK-47, ka jong u na ka benta ban penker kerat ya ki Shipai u Vladimir Putin, bat ban yada ya ka jinglait lo jong kari ka jongka.